parlok hakaban gong sawai go ai hoblei hakaba sai sit patula padi syam yagi phi bot kumjur yagi hakri ka por ka klebat ka bata tegi tharai bot pring jong phi phla da badi lo di to video ka bagi palaj ber ka bet jong si sajaj hakaba argut chilok kele apa donut hapo hospital hakaba poro ki brio kibalai thia marjan kibla sha klab dan luka ben siam bad klab da isadai ketika argut chilok hakaba awat tang stigaro kim shabladan hakaba kat kaba ki doktor ki ai ki slip doi baki thir kim sham la yolat pathian te ga i bod brek jopi play bo ju doi bod brek jopi pe le ka ba ka ba tam herri ka bak dit kolom bagi sha thok bat kidei ki bro ka riewspah bat peit li wat yaki bat peit kum do hiru bagi ong bersedia kedua barkuat pergi. What?